Haba phai ka menor ka ba menshwa shapang ka nongba shilong. Haba yinujor ba ka nongba shilong ka ba menta. Kadan ka jingya pher ma shilang lum shilang wa. Ka nongba shilong ka ba menshwa bat ka ba menta. Ka nongba shilong ka ba menshwa. Kadan haba deng ka jing sa din ka ba bun hagilang baro. Haba yinujor bat ka nongba shilong ka ba menta. Langi phai haga yai ka yen ka lek kawan. Ka tray ka kta ka pule ka dangle. Kibriu jongan nongba shilong haki por menchwa kidang sadien hadu kata-kata haba yinu jawar bakan nongba shilong kaba menta de menta parlok aling nya phai bat nginya ngam shaki thoi jongki khana shaphang unong sanjor jongan nongba shilong kumtei kumbagalong menta ujiban roy mairam ulong weini kerang ba khasi uba paunam haki tokisni kiba menchwa Haga baga jingnang jing start kadang duna bah hakari kasi. Ulalong uway ki official ubat tubit bah. Hapo ke sarkar pareng. Ulalong unong tokwat bat lakhenyu ukum uway ki mau bersiu. Haka to katar ukasi. Ulalong ru urang ba kasi ubayadan benta. Ban sandur yaga jing penlong yaga nong ba shilong. Kum kan nong ba kasensyar kadar. Ale perlong mentang inya pai berkindiat syeki khana ki jongu. Lakai ujiban roy hagas nam khat pras pa lai kupra hagas nong sai so pen soara ka kmi jong u ka kerteng ka bijan mairam ka bawan na shela ukpa jong u pat u ram sing rani ulong unong khayi u barius pa haka baki pai ba baro ki juk hat sin yu do u ram sing kor kata namar de ma u rang ba khasi napo soara u balet ningkong syapo kol kata haka te gasnam balakai ujiban roy Kalong kesnem kabadum haya gajai benriu jangi. Hakete kesnem usahab Alexander Bilish. Balawan na soara bansang ya ke sekolah. Ula ino ya ke kam jungu. Day anda ujiban roy. Ula dap hakumba sausnem ai karta ke jungu. Ula sedang biang ya ke jing hikai sekolah ha soara. Da uwei per usahab missionary. Ubang itip u Thomas John. Hakesnem kat praspa sapuwei. Wat lau Thomas John ulawan. Henry dan Shimpor yu ban seng ye ki school. Dai kanile se ka ba penlong yu jiban roy. Ban poi pule sha shela. Namar ha shela ha kata kapor. Kalalong gisnong ka behe ka roy. Ha ka baladan ki school nadu kesnam khat praspa ar pulai. Kat kum ka jing tu padang kam shimlai tu binia ai ru en. Syapang ka kardan pule ka jong jiban roy. Henry la chu itu sha ba ulong ubriu balanang baru belatip. Hakato katar berkapule putih namar ulala ruban penmi ya kikot kisla dakaba utho dalade kasora kadonglong kan nongba hakato kapor kumta haba ujiban roy uladap arpos nam ai ka karta ulayo alat bandrung hakakam hasora hakasnam kapraspa sanpupra ulas dang ya kakam gojong naka kerdan kaberit kum ubabu nongtho haki office jong principal assistant commissioner hasora Nakane ke kam kabarit ulan nang kiu syeki kerdan ke bakham he naki benta baphe jongki kam sorka ka jingbit jung u haka kam kala kentiu u syadu ke kerdan jung sahib bisyar hagas nem khat praspa antru pusa habala sedang ban penkendria ye kanong ba na soara syashilong u colonel HS Biva u balong u deputy commissioner hakata kapor ulashim yu jiban roy kum unong yarab ban unong aiboy u bajan jung u Haka batau ye kilenti kesenkin bat kiying kisam. Uji benroy ulasong tait naka kam sorkal hasnam kapras pa kandai posau. Henry ulong uriu smart uriu sting bat uriu trei uriu kta. Syam lahun ban syusong klik di. Ula pendon kami kapor ka jung haki wei pat ki kam ke babon. Ula sedang ye ka kam ti mausyun hamenteng nong jeri. Bat ye ka jingti doyong hariwar. Ula persyang ye ka jing khayi mausyun. Wat syadu kar kataru ulalong ru uba ye garep keryang berkari belang rimasi ula pelsyang ban rep kisok phala berkijhur ki baphala ulawan ra akari ke jongi ya usok pho ubana dekar ki bajukhat unas pati uba jibon ula persyang ru wat ban rep u kopi lane u kopi bengi khat aktin nong wei uneu jingtung ulami gitu ki por ki time sobar nong jeri bat walong Nalor karep karyang ulat hauru iktiar kita ban pendengkam karep karyang rengkat ki kam jongu berkari jengri harengkat ke jeng tanjan hakakam ke jongu
Nalor ke kam thanjan ula demru sah ka wepat ka kam ga jong u ka kam ga bakrau kum unong thokot ha ki to ki por ka balong bakit khasi ki jongi kitang duna hadu kata-kata ha ka kam ban tho i ki kot kisla uyo i ya kane ga lengkha ba kalong ka basa syara hadu kata-kata hau jai ben riu khasi kumbalong uravan sing mauru ula shimi ukulam ban sedang sai ka kam thokot ula thok khat we tuli ki kon na pedeng kine ar tuli ki kon ki be dai shapang kaniam khasi ka we ka kot ka kitab shapang we ublai bat ka we par kaniam khasi ka we par ka kot ka bakrau ka jung u kalong ka ba uai kerteng ka history of India in khasi ula long ru unong tho uban ningkong e ban tho shapang ka history kari India da gane ula thmu ban hi kai ya gibriu ba kim dai ban sakot tang hakashi jaka kide ban penhiari ga jingtep ga jongki syabal la kari la jongro kum ubreu bala nang la start udan ru ga jing perkhat na ga ban penyar bat penroi ya ga jing nang jing start hala ga jong kari hendrai ha ka por ga jong upat 4 jutan kata kalat banyile matrik la ne kata ka entrance ha kata ka por ha kari ga jongi ki bakwa banyile ya ka entrance ha kata ka por ki ha ban le syadu kar kata Hendrai ka longpat ka kam ka basitom sibun e akita ki por nomor 4 syamladon ka surak na ki kali ki ban lai syata te kum uwe ni ki rangba kasi ulaya le sitom ban ut ban keren hakmat ka sorka bak de ban wan ra no ya ka school entrance hasilong ha ka jing sa ka jong u lala ban pen ko ngu ya ka sorka bat ka jing persyang jong u kelas 6 kum ta lawan ra ya ka school hasilong ha ka senam khat praspa prapau uji ban roi nala de hiru ula sei nyau spa tingka kum ka jing ai sangpa na ka banta ka ni ka school da ka jing trai shitom ga jong u ban wan ra ya ka entrance hanong ba shilong kala long ga jing kerku ka bakrau e shibun ya ki buriu ha ki to ki por bun ki samla ki bom ju alat ban pule entrance hendrai minta ki layu ban pule da ka jing wan ra ya ka ni hapo nang ba shilong baru samla uba pas ningkong ya ka entrance de ukun jong u hi uba kerteng usip caran roi ulalong uba nengkong neki khasi ban pas ya ka exam matrik hakitu ki por balalit no menshwa om tang ba uwan ra ka ni ka entrance hapo kanong ba shilong uji ban roi ulayo i jengai shu bat kum ka wei neki kam ke bakrau kalong ha ka tho katar ba ka jingnang jing start ka jung u ula idon kam bat ya kata ka kam ka jung u ha ka kor shonkat kumta ka jing perkhat jengai ka jong u kala idon kam shisha ya ka ne ka kor shonkat da ka jing yai minat ber ka jing tre shitom ka jong u la seng ya ka kor shonkat akas nam khat praspa khandai phunriu ha ka ba ula ai kerteng ya ka ne ka kor shonkat da ka ri khasi press ka ne ka jing shonkat kala yarap shibun ha ka ba penmi ya ki kot pule ki ba bon hi ki kot ki ba mi perthai khamtam ha ki to ki por la shon ha ka ne ka press kumta habangi bad ikikot pule tongin kin mauru ye jing trai uji ban roi na kane ka banta kane ka pres kala shakri ru ye gibreu haki wei pat ke rukam ki ba pha uji ban roi ula long ru rang ba kasi ba pau khmat shibun akito ki por baro kibreu ki boram yo u namar ka jingnang jing start jung u khamtam namar bo long breu batrai shitam batrai hak baru ba ilagari layethu ba wat kiriu dakai ki chinran ban pet ya ka khmat ka jung u om dei tang ki pai ba ki ba buram yu hendrai wat ka sarkar ru ka buram ya u hagisnam khat khandai spa lai kladan ga jingle nam jingle buram na banta ban penphang pan singet yu badsha Edward uba phra joka hima bilat uba jiban ula sha ajit kum wei ne ki rang ba ban le sha ka ne ga jingle nam le buram ringkat kisim khasi hendrai ka bas ngusi shimla yu ban le sha ka ne ga jingle nam le buram namar dei ha ka ne ga por ula kempang bat kata ka jingpang kalong ka jingpang yap siliang uba jiban roi ula yo kempang hau gnai naiwing khat khandai spa nadu kata ka por hi sham la ki khli shu bat ka jing shitom ka jong u kala nang tan yo hadu bon da khlan no ha ka khan ru terek u jemmang jong ka snam khat khandai spa lai uba jiban roi ula khlan no na ka ne ka perthai te parlok ka ne kalong ka khana lengkot syapang uba jiban kermen kan long ka jingmen toy nang bata ka jong phi bantip ye ke ke balalai menchua ko ble shibon